pynlehraiñ biang u Messi ïa u Ronaldo kum ha ki por kiba mynshuwa, katba ki dang lehkai ha ka lig La Liga. Kata ha ka por ba u Messi u dang lehkai na ka klub Barcelona bad u Ronaldo pat na ka klub Real Madrid. Te mynta sa shisien pat u Messi u la pynlehraiñ ïa u Ronaldo. Hooid, ngim lah ban len, u Messi bad u Ronaldo ki dei tang ma ki hi arngut ki player kiba paw nam ha ka pyrthei, kiba ïaid ryngkat ryngkat bad kiba shu ïa pynlehraiñ iwei ïa iwei haba ki ïakynduh pyrshah para ma ki hi. Don ka por kaba u Messi u pynlehraiñ ïa u Ronaldo da kaba u pynlim haba ïakynduh pyrshah bad u Ronaldo. Bad don pat ka por ba u Ronaldo u pynlehraiñ ïa u Messi haba ki ïakynduh pyrshah ma ki hi. Te mynta pat u Messi u la pynlehraiñ biang ïa u Ronaldo da kaba, hooid, haba ngi phai ha kine ki player baroh arngut, mynta ki la long ki player kiba la san bha namar ba ka snem jong ki ruh ka la heh bad ka por ba ki kin shong thait ruh ka la nang jan. Hynrei haba ngi sakhi bad peit ïa ka jingïalehkai ka jong ki, i kumba ki nang trim nang trim bad ki nang tbit nang tbit shuh shuh, nga lah ban ong. Naduh ka por kaba u Ronaldo u la mih noh na ka klub Manchester United ha ka snem 2022, u la leit ban pynïasoh sha ka klub Al Nassr. Kata kaba mut haduh mynta u la don bad ka klub Al Nassr haduh 3 snem tam ei ei. Hynrei haba ngi peit pat ïa u Ronaldo, wat la u la don haduh 3 snem tam bad ka klub Al Nassr, um shym la lah ban rah trophy wat tang kawei ruh bad ka Al Nassr. Hooid, u la ïoh ban rah ïa kawei ka trophy, kata ha ka Arab Champion Cup. Hynrei kane ka trophy kam da dei than kaba ong noh kaba la kham paw namar ka dei kum ka friendly match. Te kane ka la pynlehraiñ ïa u Ronaldo namar kat 3 snem kat ka rang ka jong u Ronaldo kaba u ïaryngkat bad u Messi, hynrei um shym la lah ban rah ban khur ïa ki trophy bad ka Al Nassr. Haba ngi phai pat sha u Messi, hooid, u Messi u la mih noh na ka klub PSG bad u la leit ban pynïasoh bad ka klub Inter Miami. Haba ngi phai sha u Messi, u Messi u la lah ban rah haduh ar tylli ki trophy bad ka klub Inter Miami. Hooid, kane ka la pynlehraiñ ïa u Ronaldo namar u Messi u dang leit kham shadien, hynrei u la lah ban rah haduh ar tylli ki trophy bad ka klub Inter Miami. Kumta sngew lehraiñ ki fan jong u Ronaldo da kaba ki ong ba u Ronaldo u kham tbit ban ïa u Messi. Haba ngi peit pat, u Ronaldo hooid u long shisha u player uba trim ban thep gol. Hynrei haba ngi phai pat sha ki trophy, dei u Messi uba ju rah bad khur na ka por sha ka por. Bad kawei pat kaba pynlehraiñ ïa u Ronaldo ka long ba u Messi u la lah ban ïalam ïa ka Inter Miami ban rung ha ka FIFA Club World Cup kaban sa sdang shen ha une u bnai June. Hynrei u Ronaldo pat um shym la lah ban ïalam ïa ka klub Al Nassr ban rung sha ka FIFA Club World Cup. Te kane ka la pynlehraiñ ïa u Ronaldo namar u Ronaldo ha ka jingshisha u long hi kum u Messi, u ïaid ryngkat ryngkat bad u lyngba ka jingtrim bad ka jingtbit ha ka jingïalehkai. Ka Inter Miami bad ki nongkyrshan jong ka ki dap da ka jingsngewkmen ba ki ïoh ïa u Messi kum u kapten uba tbit ba u la lah shisha ban ïalam bad lehkai bha ban pynrung ïa ka Inter Miami sha ka FIFA Club World Cup. Te kane ka la ai jingkmen bad sngewhun ïa ki fan ki jong u. Hynrei sngewsih ïa ki fan jong u Ronaldo. Namar u Ronaldo um shym lah ban leh kumba leh u Messi. Te kane ka la paw kumba ong ba u Messi u kham tbit ban ïoh u Ronaldo. Hooid, nga ruh ngam dei ba nga beiñ ïa u Ronaldo. Hynrei katkum ka jingïohi jong nga bad ka jingpeit ka jong nga ïa ka jingïalehkai, nga ïohi ba ha kine ki por ki juk bad mynta u Messi u kham lah hi khyndiat ïa u Ronaldo. Don pat kiba ong ba u Ronaldo u kham lah ïa u Messi. Hynrei kata ka shong sa ha phi hi ki nongkyrshan ki jong u Messi bad ki jong u Ronaldo. Te paralok, ngin sa peit pat ïa kiwei ki video kiban dang wan. Nga kyrpad rit ïa phi sngewbha subscribe lem. Khublei shibun.